Hadirin bakah Neutra Border Disputed Redressal Forum HBDRF kalayo jingtip bagi Menteri Rangba Kejala Meghalaya bat Assam hakajinga kendu badang shen jengki ki ong bala kumnu hapo ke Durga Puja kinlet jurep ikishnong bahap hakajinga kajiaput nagabentaban penbet ye uput usam bat kiyo jingtip ru bakandon kata kajinglet jurep shwa ika khanduli bat psiar sektor. Kumtah ne kesngi kala khot penlong e kajingalang mirjingmut Hamantong District Library Jowai balashim benta de kinongelam seng bhalang kinongelam shnong kidoloi kiriu paukmat kipat ba kathan khaput bat kiwe. Hadirin kajingalang uchanda me sungo chairman kah Neutrap Border Disputed Redressal Forum uong kum kipat ba kinongelam baper ki deban tip shai halor kanika kam bat kim sngoya habru ban penbet shwa ya ka khanduli bat psiar sektor namar na du usnam khat khandai spa sanpaway hakapor badang don bat kejala Assam ru kam don kata ka khanduli bat psiar sektor Hendrai kamat bala juakran barabor kadai bet na kabenta ban penpai biang ya ka blok 1 bat ka blok 2 Shajala Meghalaya da ka babu jing keliru menu kami kata ka khanduli bat ka psiar sektor uang ru baka baha ya ka sorkar ban ya keren bet ya ka blok 1 barok away namar lada 1 ka blok 1 ka psiar bat khanduli kalau 1 lupa bat da ka balik kumni kan pensukru ya ka sorkar Nega jingilang ke ba ni negaliang ke Neutra Border Dispute Redressal Forum ke bang ai kerting langkot HBDRF ngkot penlong ke jingilang mata kesngi kalong halor kimat kiba kongsan kumbang li jingtip kat kum jing kren jong ki archive minister hagin ke jingilang ke badang sudep mo ki ong balada kumno hapo ke Durga Puja le jurip ye gini ki snong ki badon hagajing ye ke jiaput ka balong ban penbet no yuput usam pedeng gini ki arjalah tenegaliang jungi kum ki pajba pat kum binong yalam sing bhalang boper ngidei ban ye tip ban ye shai halor kan ni kam te mentang ile khot pelong ye ni ke jing yalang ba ke jing tip ke ba ngi yo bat ha ke jing ye kendu jungi hi bat chief minister ladangam klet haka arp hendu turik jo banai Julai ladap ye kendu yu chief minister bat ngahiru ngalebu jing keli yu chief minister dala de mar khmat ngaong ba kat kum jing tip bengi yo ngi pai ni chong snong jong ka labang nang plut pangam raliang yo ba kandon kata ka khanduli ba kata ka psiar sektor on ye kren swai ka khanduli ba ka psiar sektor hadin nang ta on se kren ka blok 1 yu chief minister lu jubab la ngi baro ong ba kamdon kum kata we bali kren on ye kren lang da baro tang ba ka sorkar ya mentahi kat menta sedin nyimpat yo ka ege jing tip na ka sorkar da ka ba syai da ka bi tip pa ba lang rai kalau don ka jing tip ka bengi yo ba on let jurip swai ka khanduli ber ka psiar sektor te ka ne ka pen iba kami desu kat kum jing kred jong chief minister hanga hangi bat ya ka ni ka kam ka ba ka sorkar ka kale te na kaliang jong hi kum ka forum bat ki parlok sing bhalang boper bat ki pai nong snong jong elaka labang nang phelut bat ki negiri orang ba nyim sngau ya hap ya ka ne ka jing thmu jong sarkar ban pen bech wai ka khanduli bat ka psiar sektor namar nadu handai hanthai nadu ka snam ka khandai spa san phe we haka por bagi dang don bat ka chala Assam haka por bagi don tang ka we district council United Khasi Jainti Hills kam don ka khanduli bat ka psiar sektor ka kes bat ka issue ka long bay hi ban transfer bay ka blok 1 bat blok 2 Cepo Meghalaya tang kata nyimtip na du menno kami kani ka khanduli ber ka psiar sektor te kani ka long ba bakalay ka sorkar ka bahangi kan turu ye ka sorkar ba kan ya kren be ye ka blok 1 baro ko be namara da 1 ka blok 1 Cepo Meghalaya automatically ka psiar ka khanduli kilawan lepas Cepo Meghalaya ba ka pensukiru ye ka sorkar bakan ombun kam ta ter kani ka dei ka we ka mat jong jing yalang ka bangi yalang mentah bat sa ka we ni sim karai ba ni kentu ye gini ki sau tuligi elaka sau ngut ki doloi mo lai ngut ki doloi bapura doloi jong elaka raliang doloi jong elaka chiri bentang ba doloi jong elaka nong jingi tiki li don lang hi menta bat ni hagan ni jing lang bat u acting doloi ba shu thung jong elaka labang nang phulut bo pli ne doloi umpat yo sanat na ene umpat yo jing thu na ene ru Henry kenang ban omja katakan nam kata kerting Tingi kipai ni chnong ke badan hopok ke elaka
ni sujit bat pen khamti ukung ta acting deloi te ni ru le wan lang ban ni larai ba kiru kila ya menjur ban ya trelang ban ai jing tho ka sarkar ban pen ban pen phai biang ya kini gi jaka jong ki bala chak ta ha kata ka jing pen hab jubor jong sarkar Assam bat sekawei te ngilarai menta ban ya kendu ya ke sarkar bat ban ai gini ki jing ai jing mut ke jong ni ke sarkar ya ke por ke terik ngimpat laom ban ong ngin se kendu bat gini lam sing balang baper bat gini giri urang ba ngin se pen krei ki jing tho ngin se drafi jing tho hadin beli yo ki jing tho tingin sa panic appointment ono yo appointment ngin se kendu yo chief minister bat kumju ya chairman jong regional committee beri page gini ke jeka bahasnya balang dhar te ngila don ru ke jing ya pen ke jing ngerai ban ya tai halor ka notification khat khandai spa san phewe hato la super sit sishane kumno hato kalong ain hadukan no kane ka notification khat khandai spa san phewe ya kata ngin sia pen bek bat anda la bek ke kam ke jam ngin sia ai jing tip namar ba kumalong menta ni yo jing tip lang hi barok ba ki karbi ki stick bek ki ong bek ba kat kum ka notification khat khandai spa san phewe kila don kata ka national boundary ke jong ki ti halor kata ka jing kam tra jong karbi dan ni kata ka nongrim ka bagi karbi ki yeng ngin ya thir janai ba halor ni ka kam da ka ba pen long ye ki kenca seminar mo dan ni ki jing lang ban ya halor ka ni ti ka rai ka pa kungsan ka bagi ngirai pentah kan ki jing lang tang kini lada ngile yo ka khubor mo ba ka sarkar Assam ga ka sarkar Meghalaya kan ye kun teng ban transfer biang ya blok 1 bat blok 2 spo Meghalaya te halor kan ni Meghalaya ngujungi kumbang ngaju kren berbor nginde kiri persak sarkar ngi trelang rengkar ba sarkar ndai ke basnya si galong ba yo balik si ke sarkar kamlek pat kat kum ki jing kren ki jongka leni kamlek pat kat kum ka hok ka bangi ngi dei ban yo halor kata te halor kan ni ke kam transfer kani gade kawei ka kalat ka babhatam ya ke sarkar ba gaban pen sukru ya ke sarkar bahkan yok biang gini ke jaka marban pendep setang ya ke transfer PI bah ka notification 5 November 1957 kabalawan na ka tribal area department jong ka sarkar Assam balong secretary dau tokin armbai ula direct gini ki hakatu ga notification la tho shai ban re-examine ban jurib no ya ban transfer te gane ke notification ka wan lang hi bot for block 1 and block 2 tang ba ya ka block 1 la dep le starting le lasdang na du ka khat new February khat khandai spa sampai upra na umbasu kila le de ka kejat ke bagi khot kata ground demarcation mo ke bang tip tin pareng te kini ki tim jong gi Artali District Council United ka Charbiki Hills but United Khasi Jainti Hills kila ai ke report kila penbiang ke report kila draw yaki maps kila ai kerting tab details baro kat kum bala mention hagata notification but kila ya story agreement mari transfer no ya ke blok 1 semua Meghalaya te kata ka kuping don hadu mentah tada ka sarkar ka ying bai hagani kapan suksi pun ken anaya keren naya tahu kita regional committee re dawa bai ya kata ka ya kata ka bala dep survey la biang to kan kandiat ngan pensyai mo tang bagan ni ke survey ka khandai spa san pukra ka bagi le deble kam de ya ke block 1 borok kopi not for the whole block 1 but only for the border for the areas of the boundary of the ilaka labang nang palut kata ka de 1958 te ngi dawa bani transfer biang ke block 1 borok ko behi namar baga de ka bental ni ka ri ke jongi uput usam jongga hima centia jongin nu pasdang tang ba khendiat kumni ngan keren ban expect san pheu ban pan lai pheu te kamlong ban yo san pheu ngi de ban pan chispa tang ba lada kumno ru kat uput usam jongga elaka labang nang pelut nim de ban duno lada ngi duno daleling hun ban jaw ka snam ru nim salia lada de ban yaw ru niam ketang katai toh nadu penhap no ini kejaka hagas nem khat khandai spa san pheu ar san pheu we mo kat kum notification khat lai april khat khandai spa san pheu we nimla ban len kidon krikot hangau ba
hakapor bing dan lang bar ka United kasi Jente Hills nakapor chikapor ka United kasi Jente Hills kata kapor ka kren ka karbi anglong bar ka United ka Charmi Hills kata kapor ban transfer biang ya kenega jaka tangba nagadaw ka jing buting jong ka sarkar Assam hadin ka 1958 ka dep survey ka jing tho ka don hanga une Edwinson bare bolong CM kata kapor daladeu lele submit cepo dipu bani kenduk kerpang bat ucatra sing peron Yes. ban implement no ya kani berdep report ba ya kani berdep survey ke tang bau new chatra sing teran ong kumni ong ba ngidang hapra hapo ka isi pan pas anda lepas te nya sa ai ke jingtip hadu mentaru ke jingtip empat yo hadin nang ta ki ong ba kadon sa katma China ngam kan mau ke senem ayu tu katma China ketaru ke bapen kurmar hadin nang ta ka wan ke jingile hill state kat ko bijik tip bangayo ki karbiru ki yele state ki yele hill state lang bat ngi te ka sa teng no ni ka kam but anda ngila yo no ile ke jong ke jela kalong no ka kamram jong state government ki ban pen bayu no pu sam namar ngila long state te menta nagaliang district council ru ki don hi ki kamram kamtam ni omde bangi beng ya ke council ke jongi ya ke Jente Hills Autonomous District Council ki kasih hil ni yo na ka por si ko por kidang yele mo kidang ya keren inang ni mit ko bor ni yo i hunto ren galiang jongi te lakan jajar om don in sur om don dur e issue den ni kentu ya ka Jente Hills Autonomous District Council na bau CM don borom jongi ba thombor ciwat ba kum ka district council hi ka don ka kamram ka ba kmat ban ya keren bat ka karbi ang long autonomous council ban transfer biang ye kini ki part jong ka block 1 ka bade keri khat ar doloi ka bahap pura mensua hapo ka jurisdiction jong ka jo civil subdivision ka balong menta ka Jente Hills Autonomous District Council